Kohan men ko para haba ngipet yala ka jong ka jing im ka ba ngi im man kasngi kum ki khon ki jong blay kum ki khon kristan haba ngi yanu jor yala de bat ka gospel ka ba ngi dang yo sngo menta ka ba de na ka gospel jong u Matius klanong ka ba arpo ka lan ka ba iwe hadu kadhan riu ngi lap bat ngi shem yala de ba ngi long kum kine kibriu kibawan trei nadu ka kenta ke benengkong kibalaya kot laya rai ya manjur lang bat utrai jong ka bris awan ban trei baro shisngi ban yo e ka bainong sidena ngilong kumaki haki ar banta ningkong ngilong kumaki namar ba ngi la trei hakabri sowan jong utrai hakanu kono ka banta ka bangi trei ngi la trei bun snam ngi la trei bun kanta bad ngi long kita ki briu ki ba pendap hok yala ka jong ka kamram ngi le ya ka e ka bangi dei ban le kum ki khun kristan kum ki khun jong ublei kata ka dei ka jinglong ba yasriem jongi bad ki ne ki briu ki ba wan trei nadu ka kanta ka banengkong bad ka banta ka bar ka bangi yasriem bat kine ki briu ki bawan trei nadu ke kenta ki benengkong kadai kane ba mangi habangi yo i ba utrai u ai jingkerku ya kito ki briu ki badang shuwan long kristan lane ki briu ki badang shus dang ya ka jing im ba bahajong ki yo ya ka jing e ka ki yo ya ka jingkerku ni knyum penban ya ki ni knyum penban yo trai kane kadai ka jinglong ka ba ngidon habangi penyasrim yala de bat kine kibriu kibawan trei hakabris awan jong utrai nadu ka kenta ka benengkong pekmi yala de hato ngidon em kine ki arbenta ngatharai ba lada mangi ngidon habro atli kine ki jinglong ka khot ka wer yang abadi pi ko hanmen ko para ban pen kala yala de bat ban snutho ya ke e ke ba utrai jisu kwa ban hikai yang abadi pi lengba ka gospel bamanta kasngi ka jing e ka jing kurku ka jong utrai kham tame ka jing suk beneng ka ba utrai ulawan ban ai la ne ban ra na ka banta jong aba jong pi ka de na ka banta baro ki jaj benru kulum ya baro om de tang yau to ubriu balong kristan nadu dangkha hadu kasngi jing yap ka jing long temben ka jing long rang ba jung om dei tang na ka banta uto kristan ubalong kristan shisngi ne arsngi henry ka jing ai e ka jung trai kata ka jing suk beneng ka bau trai wan ra ka dei na ka banta kito ki briu ki bap pediang ya ka ne ka jing ai e ka jung om dei na ka banta kito ki briu ki bap kantat ya ka jing ai e ka jung wala danga im ka jing im junga shispa arposnem ladangam pediang ya kene ka jing ai ka jung utrai ladangam pediang yo trai ha ka jing im ka junga khamtame ya ka e ka bama u la pensu ha ka danut ha ka jing mut ka jing perkhat ka junga wala danga don kata ka jing snuthu ba utrai udai utrai ublei unong suspa unong panem ubadai mesaya ladang ngas snuthu ngakan tait no klempep ngadu no ya kata ka jing e ka ba try wan ra la ne ai na ka banta junga yo le si mangi mentang la long kristan da ki po posnem ni la long ki kristan catholic ni la long ki khon ki jong blai ni la long ki breu ki jong blai yo le si ngi khmi lenti haladi ba manga la long kristan katnesnem ngala trei na ka banta utrai ngala trei na ka banta ban penpriang la ne ban penyar ya kai ma ka jong blai klempep ngan yo ya ka jing em bom jukut ha klempep lada manga ngale hok ya la ka jong ka kamram lada manga nga im hok nga im ha ya la ka jong ka jing em kat kum kata ka saindur ka bau trai ula saindur na ka banta junga ngamdu dalele ya ka jing ka jing e ka jing kurku ka jungu lane ya kata kahima beneng hanrei ko hanmen ko para lada mangama pi ngilong kum kine ki breu ki banengkong ki bang ngilong ki breu ki barsap ki breu ki babishni ki breu ki bapihun ki breu ki bawadong klampep
wala da ngalong Kristen wala da ngatrai na kabanta ka jong trai hakas ngi bakado utrai unsong jingai nanga namar melong Kristen tengdap melong unong trai jong kabalang tangsu pendap rukom namar meklamle ya ke ka ba ngasain duri me utrai ula saindur na kabanta jong ajong pi ban im ka jing im ka babha om ka jing im ka babishni om ka jing im ka badan ka jing puhun om ka jing im ka ba penram ya ki wei om ka jing im ka be im ka jing imarsap ha ka jing im ka jungi ha ka jing long ka jungi ha ka jing turai ka jungi han rayolasi kumong meni ngiyu i bagi briu don ha ka klemat ka bakadu ki pediang bat ki snutu ya kata ka jing shai ka jung turai ki pediang bat ki snutu ya ka jing ka jung turai ki pediang ya ka da ka jing khut mensem bat ki im ya ka shisngi ne arsngi ne yolasi shikanta kanta kito kin sayo ya ka jing ka jing kurku ka jung turai kata ka bangi haban snutu ko han men ko para ka jing ka jung turai ka jing isne ka jung turai ka jing kurku ka jung turai ka dei kelum na ka banta baro kito ki briu ki basnut ho yaka bat ki ba pediang yaka bat ki ba im yaka ha ka jing im ka jung ki ko han men ko para ha ka ne gasngi pusan pek bat kmi yala ka jong ka jing im manga mapi ngila ya pediang ya ka ne ka jing ka jung trai ngila ya pediang ya ka jing isne ka jing ngila snut ho yaka ha to ni pediang hok na em yaka ha ka danut ha ka men sem ka jingi ha to ngila im na em yaka kat kum kata ka saindur ke bamu ulai saindur na ka banta jonga ba jongpi ni khabre belai jongi khmat ha ka ne khlemat ngi duai ban ngi pan ka bor no trai ai bo trai ubalawan ra ka ne ka jingai na ka banta jungi khamta me kat bangin pan kre ban pediang ya kata ka jingai jong ka jing sut penang ha ka jing em jungi ngin le hok ngin im hok ngin pendap ya kata ka saindur ka bo trai ulamang na ka banta jungi bangin treasure ham na ka banta kahima ka jungu ban yo ya ka jing im bom chukut an yuro yaw Jesus Christ Amen.